Ki um kiba im kin mih noh na Jerusalem, shiteng jong ki shaphang ka duriaw mihngi bad shiteng shaphang ka duriaw sepngi. Mynsiem bad myntlang ruh kan long. Ka dkhot kaba 9 ka ong, bad U Trai un long u syiem halor ka khyndew baroh ha kata ka sngi. U Trai un long uwei bad ka kyrteng jong u kawei. Te kumta hi nga shim ïa ka Baibl kaba nga buh hangta khmat bad nga sdang ban plie ban pule. Te u Mynsiem jong U Trai u hikai bad u pynshai ha kata, ïa kata kaei kaba nga ïohi ha kata ka step. Ka long ba kane ka dei kata ka jingsynshar ka jong U Trai ha ka jingwan kaba arsien ka jong u sha kane ka pyrthei. Bad kata kan long ha Jerusalem, ka dei kata ka Jerusalem, ka Jerusalem kaba thymmai, ka nongbah kaba khuid ka jong U Blei. Te nga shu ainguh noh ïa U Blei kata ka por. Mo da ka jingsngewtieng bad ka jingsngewkhiuh nga shu ainguh ïa U Blei, nga ong khublei shibun Trai, me pyni ïa nga kane. Bad u Mynsiem jong U Blei u hikai shuh shuh ba ngi dei ban long ki briew kiba la pynkhreh bad ba ngin long ki briew kiba nang ban mane ban ïaroh, ban pynkhraw ïa U Trai naduh na ne na sla pyrthei, khnang ba ynda ngi la poi sha kata ka jaka kan long kaba suk ïa ngi bad ka jingkmen ïa ngi, namar ba ngi la nang lypa naduh nangne na sla khyndew. Te ka don ruh ka jingkyntu ba u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ong ba ngin dei ban long kiba la pynkhreh bad ba ngin long ruh kita ki briew kiba pynkhuid bad kiba ïaineh ha ka jingngeit ka jong ngi ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Te nga don shuh shuh kine kiei kaba U Blei u pynpaw ha une u snem 2025. Ka long ba ha ka 5 tarik jong une u bnai January bad une u snem 2025, katba ngi dang don ka jingïaseng ha Shillong, ha ka jingïaseng khynnah, katba dang ïa mane ïaroh ka jingïaseng ba ar, u Mynsiem jong U Trai u wan ban pasiaw ha kata ka por ba ong ba une u snem 2025 u dei u snem jong ka jingpyndap ïa kita kiba ngeit bad ka jingkhate noh na kita ki bym ngeit. Te nga la shu, nga khlem lah ban pynbna ha katu ka sngi, hynrei U Trai Jisu u kwah ban pynbna ha katu ka sngi, hynrei namar ka jingbym lah ka jong nga, nga la shu sngap noh kumtu. Te ha ka sngi ba bud, ha ka sngi Monday ka 6 tarik, U Trai u pynkynmaw biang ïa kane ba nga dei ban pynbna sha kiba ngeit. Kumta nga la shu ïoh ban ïakren bad ki ha ka balang, ha kiba ngeit bad ki nongsharai, ki basan hapoh ka balang ha Shillong. Te kumta U Trai u la dang pynpaw shuh shuh ïa kata ka jingpyndap, ba ka jingpyndap kan long ïa kiei, ha kiei kiei baroh, ha kita kiba ngeit bad khamtam u ba ngin pyndap bad ba ngin long kita ki briew kiba la pyndap da ka ktien ka jong U Blei, ban pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ban ngin long kita ki briew kiba la pynkhreh na ka bynta kata ka sngi, kata ka jingwan ka jong U Trai. Te ha ka 7 tarik, ha ka 7 tarik ka sngi kaba bud, ka Oh, ha ka 6 tarik hi jong kane ka sngi nyngkong, U Blei u pynpaw shuh shuh ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba U Blei u kwah ban ïoh ïa ka burom lyngba ki briew kiba shakri bad kiba ngeit ha kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi bad ïa ka jaitbynriew jong ngi khamtam. Ka don ruh ka jingkhot ha ka 7 tarik, u Mynsiem jong U Blei u pynkynmaw bad u ai ruh ïa ka dkhot Baibl na ka kitab jong u Isaïah. Na ka kitab jong u Isaïah ka lynnong kaba 30. Ka lynnong kaba 34. Ong ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ne, ale hajan phi ki paid, ale hajan phi ki jaitbynriew ban sngap, to sngew ruh phi ki kynja bynriew, to ka khyndew kan sngap bad ka jingdap jong ka, ka pyrthei bad kiei kiei baroh kiba mih na ka. Te kane ka jingkhot ka jong U Blei, ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u pynkynmaw ba ngi kum kiba ngeit ngin wan shakhmat U Blei ha ka jingduwai, ngin wan shakhmat U Blei da ka jingpynkhreh bad da ka jingkhuid. Te don shuh shuh ha ka 18 tarik, ha ka 18 tarik jong u bnai January jong mynta u snem, ka don shuh shuh kaei kaba U Mynsiem jong U Blei u pynpaw katba ngi dang don ha ka jingduwai ha ïing mane. Te U Mynsiem jong U Blei shu kynsan kynsan shu pyni ha kata ka jingduwai ka jong nga ba U Jisu u ïam bad u dem khohsiew ryngkat bad ki angel bneng shi kynhun ba. Te ka don ruh ka sur ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ïawer lang ïa kiba ngeit, u ïawer lang ba baroh ngin ïa join lang bad ngin ïa snoh kti lang ban duwai ban ïasaid. Bad kata ka long na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi, ka jaitbynriew Khasi bad na ka bynta ka jylla Meghalaya. Namar ki jingshukor ha ka pyrthei kin sdang noh bad kin trei noh. Te U Jisu u, namar ba u don ïa kata ka jingïeit ïa kane ka jylla ka jong ngi bad u kwah ïa kata ka burom na kane ka jylla ka jong ngi, u duwai bad u ïasaid na ka bynta jong ngi. Te kane ka dei ka jingkyntu ba kum kiba ngeit to ngin long ki briew kiba duwai bad kiba ïasaid na ka bynta ka jylla jong ngi bad na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi. Te U Mynsiem jong U Blei u pynkynmaw ruh khnang ban ngin kham suk ban ïoh ïa kata ka jingïada na ka bynta ka jylla jong ngi. Ngin duwai ruh, U Mynsiem jong U Blei u kyntu ruh ba ngin duwai na ka bynta kane ka election MDC, ba U Blei un pynïoh ïa uta u briew uba ïeit ïa la ka jong, ba ïeit ïa la ka riti ka dustur bad uba ïeit ïa ka khyndew ka shyiap, khnang ba U Blei ruh un ïoh ban trei ryngkat lyngba kata ka bynta ha ka synshar ka khadar. Te kane ka dei ka mat, ka long ruh kum ka mat jingduwai. Bad ha kane ka 23 tarik U Blei u pynkynmaw biang ïa kane ka juk kaba U Blei u pynkynmaw mynshem snem, ka 13 tarik. Kane ka bneng kaba thymmai bad ka pyrthei kaba thymmai. Bad U Blei u ai ruh ïa ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Te kane ngam lah shuh ban pule namar ba ka kham jrong. Te nga ngeit phin ïa pule ïa kane ka kitab Jingpynpaw 21, ba pule u la kham, ba ka ktien jong U Blei hangto ka la kham batai shuh shuh shaphang kane ka jaka kaba U Mynsiem jong U Blei u ïalam ïa nga kane ka 13 tarik jong u bnai July 2024. Te bad Mynsiem jong U Blei u pyni ruh bad u hikai ruh, u pynsyriem biang ïa ka jylla Meghalaya jong ngi bad kine ki hynñiew balang. Te kum kiba ngeit to ngin shim khia ïa kane kaei kaba U Mynsiem jong U Blei u ïai pynpaw bad u ïai kren bad u ïai pyni ha ka jingim ka jong nga bad nga la pyrshang ban shu sngap, hynrei U Mynsiem jong U Blei u kwah ban pynbna sha kiba ngeit, ban pynbna sha ka jaitbynriew jong ngi bad sha ka jylla hi baroh kawei, ba ngin shim khia ka ban duwai ban ïasaid na ka bynta kane kaba U Trai Jisu ruh u duwai u ïasaid ha khmat jong U Kpa, ba U Blei un ïada ïa ngi na kane ka jingshah shukor kaba ka pyrthei kan mad ha kine ki sngi bad kine ki snem kiba mynta. Te ha kane ka por nga don ruh ïa kane ka sur jingrwai kaba U Blei u la pyni, ba U Mynsiem jong U Blei u la ïalam ïa nga ha kane ka jaka ban ïohsngew kane ka sur jingrwai. Te nga kwah ban pynsngew phi ban long tang kum ka nuksa, kumno ba ki angel ha bneng bad ki paidlang ki jong U Blei ha bneng ki ïa rwai, ki ïa mane bad ki ïaroh pynkhraw ïa U Trai ha kata ka jaka, ha kata ka Jerusalem kaba thymmai, kata ka pyrthei kaba thymmai. Te U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin ïoh bynta ha kata ka jaka. Te ngam dei ka briew kaba ju rwai bad ngam dei ruh kaba nang ban rwai, hynrei U Mynsiem jong U Blei u kwah ïa nga tang ba ngan shu pynïohsngew tang katto katne bad tang ban long tang kum ka nuksa na ka bynta ka jong ngi kum kiba ngeit, ba ngin long ki briew kiba la pynkhreh bad ki briew kiba ïai mane bad ïaroh bad pynkhraw ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Te ïa kane ka jingrwai nga khlem ïoh ïa ka kyrteng, te hynrei namar ba ka dei beit tang ka jingïaroh jingmane bad ka jingpynkhraw jong ki briew ki jong U Blei, te nga ruh nga ai ïa kane ka kyrteng Ïaroh Mane bad Pynkhraw. Te ha kane ka por ngin leit ban rwai. Ka jingrwai ka long kaba jem, te khnang ba ngin ym shoh samthiah, te ngin sngewbha ban ïa ïeng lang bad ba ngin ïa kner ki kti shajrong kumba ki angel ki jong U Trai ki ïa rwai bad ki ïa rah ki kti shajrong ban mane ïa U Trai. Te ngin ruh ngin ïa pyrshang bad ngin ïa leh bad bud ïa kata kaei kaba U Mynsiem jong U Blei u pyni ha kata ka jingïohi kaba U Blei u kwah ban pynbna sha phi kiba ngeit baroh. Jisu ba ïeit, ba thiang jong nga, me kham la ïa tiew lili, la jingim sha me nga aiti, nga pynkhraw kyrteng jong me. Mynsiem Bakhuid, hikai ïa nga ba ngan rwai bad ban ïaroh. Ïalam ïa nga lyngba jingdum, dup ïa nga da ka sangti Blei. Jisu Nongpynim bakordor, me kham kor ïa ki rubi. Kyrteng jong me, Trai, ngi sakhi, ngi kyntiew kyrteng jong me. Mynsiem Bakhuid, ïalam ïa ngi ba ngin rwai bad ban duwai. Ïalam ïa ngi lyngba jingdum, ring ïa ngi shajan jong me. Jisu, me long uba khraw tam, me kham khraw halor baroh. Nga ai la jingim baroh, nga pynbna jingkhraw jong me. Mynsiem Bakhuid, hikai ïa nga ba ngan rwai bad ban mane. Ïalam ïa nga hapdeng jingdum, ktien ïa nga da ka sangti Blei. Mynsiem Bakhuid, hikai ïa nga ba ngan rwai bad ban ïaroh. Ïalam ïa nga lyngba jingdum, kdup ïa nga da ka sangti Blei. Hallelujah. Raba shakama yande shanda. Rasia ba koshande rama shakala ba yande shanda. Korama sia kashi kala ba yande shanda rama sia. Hama shia korama shik.